Sachisen pat kublai fibaro pidang pei ye ka kubor jong umau phor. Habang inya chaprang bat ka kubor to ginya pei ye kimat ke bokong san jong ka kubor kumne. Pen kubor ke DC ye ka shnong mau khar nadu shi tarik uno pra on sedang men shim by parking. Men saujur ka long kme basha tan ra kali ha IGP Shillong. Marmar la penkit Shazbil Hospital. Nabami thamai u virus Omicron shimkhia ka DC ka ribhoi ban kentu ye ki ba ban IT ka yada. Ka film jing im ka ajing sneng ban buram yala ka jong ba de kikin thei yo lok barjala. Shiklur shakan no bam sab usordar hima dwara nong ternem naka scheme shina surok bat care fencing. Play ba uba kermen shila ya ka welcome arch kabodon hatuber soshri East Jante Hill District. Bun ki bampat tip yikikshan ba itnat Hanoriat West Khas Hills District. Kador bersnong mokhar hadin baklayo ka jingpen kubor na kadisi jong ka East Khas Hills nadu ka shitrik no pra kan sedang no ban krong ya ka bay parking nadu ki kali saw syaka bar arsyaka kiwa penyang hasilan teruh purusam jong ka snong adu YMCA kum ka jing sedang man krong bay parking kador bersnong mokhar ka life hotrik na wing kala penlong ka jing alang ban pen kubor ya ki henry ngut ki volunteer jong ka snong ki ban page berkmi ye kayang jong ki kali ya kani ka jing alang la penlong hapla YMCA hakabalawan bandarangkat u assistant SP traffic uba Ian O'Neil swear bad uba marbo ubre page ka lumding jeri traffic kibalapan kuboru yakini ke henrungut baladan langru kini alam snong nadu urang ba snong ba Arwan Estariang baran som sutengah uba u assistant rang ba snong kisang samla snong ki sports club bat kuwe de kirkhot jong kadar ba snong haba ajing kran hakani ga jialang uba Ian ulapan pau ko jing ai kuble ya kadar ba snong mokhar kabarwan syakmat banya trilang rangkat ki pulit penyai kali bar ukarman scam badaka jing trilang rangkat kiwe ki darbar snong ru kan saweng ke jing dang kali hapo nomba shlong shuakane layo ke jing kran uba Arwan Estariang baru ba ransom sutenga hakabai kletu bakarai bakadar snong kan krongno ya kabai parking kadai namar ke jing peniang klem akor ki kali kabal kata ya kayang bat kamtam ya kinong snong kibal ut lanam syakabor snong kumta ki kerman bakane kasin jam baklashim kan yai be ya renti All Rani. Nakaliang ke polis narangi yo i kum kani kajing ke ya trailang bat ki traffic police namara ya bamenta ni sembon kajing e haloka traffic niele nakaliang jungi kepala ban khoi kesurok ban ka yet lat yet lenti kumno ban lak ya ka dheng kali lareng idan kong bini istong ki bawan chakman banya trailang ban ni sutunat sibone par ka banakong e hapor nga join hapo kadika district as additional SP na kendo e ba arwan yung ba ni kwa ban buo ki traffic volunteer sangi hapo stong bukan dengan baruan ke yang mahakata ajing tuak CTC bat laju tuak teng mencuai mat kesaput jenuh ngamtip kerja tambah mau tuak yang mentah then ngat ensure that kan begini will do something to work out then immediately la tuak EDC madam ri la pha changi then convene ke meeting lang bagi buluji baru ki officials ba involved lang ban ia kan kakam surok tinggal isong meeting ya one joint inspection but na sutu ba nomor ba na aton ni na to hapo ka lung jing traffic na lu chon orang room for service submit ke report si DC but DC halo ke report ba ngai ila approve ila ai ka jingjur ban sya ya ke dapat stong mohar bagi bo iki traffic volunteers te impatan namni hapo chlong yang duna apa ki bawan chakmat ban bo ikini ke traffic volunteers namar kini ke traffic plan jungi ka hap cover ke highway operation long nanong fi kini ke lumding traffic ni poi hat to new mayor lai mayor san mayor Shillong Peak then kini ki moprem jalupara lomoba temta de kini ki MBS point ke ka chok point ke ba ki kali baro hangte ye kendo te bhi hi ke officer jongaru ki traffic constable jongaru
Kira kabala, kamu peran do tiga way. Bang nadu mencuai. Kebang ilai pun kelakum ni lapun kelakum tai kadani jing juruat kejing deng kali kadan bay. Dia bentang kuat tak bagi sedang dengan ke traffic committee ke traffic volunteers banyak rap iki traffic jengi kalau ngomong ke rap ke bakrau pat dengan feel tiru ba ngin light nak ke deng kali. Yang nomor ini ke kamhi labon bon senam naduk irang ba snong ke belalet ngila persyang banyo ya kene ka kam bangin penyan hino ya kene ka rokomyan ki kali lani ka rokomyan ki kali hang dia pok kadong jongi namar kombo pitep hi kani kadong jongi hi kalong kadong pedeng kababaro na saudong keselong ki wanang ni namar kajan kayo dan namar kata baro si kata kum mengilai keren bapi ngila syam jinjar sibo namar kaladon kajing yang pathar palat kikali jong na kaliang joki priyo hado bateng teng kitayeng ru kimjuyo mi shu de namar kata kani ke isi ke pemerintah kam song thai ngila ya bethong pangai kuplay ya idisi bi ta kajing rap jongi hi pat kajing ya kerpat kajongi ila skap ingi banta kajing yarap jong fi arut hi ngilala banyo ekani tingi kermen bakani ka kam hi kanyan pe yaranti tamba ka badong kam hi kalong kajing selok lani kajing penilen ti ke jong fi nakalyang jong fi kani kabenta kaba kador barsnong hakini kisnam kalai persan panyakren patibor tibahlor kabaitai ban penian baik penian renti buat kajing penian kali halenter kaneka surok mokar hoy kajing tip kejongi la menswa la don kajing krong nakali yang jokesno Henry nomor ba kata kajing krong parking nam tagi kali menswa kalong basyukrong baik lemdayo kondo kajing baik na kesorkar batla krong bat haga tu kupor la syak pensange ero haga ju kupor batla bun senam nadu kitu perlok ki jongi ki nomi kman ki bamenswa nilai keren bat kane kalaya da bun senam bat nakaliang jongka executive committee jongka mau khadro basno i klub sange ban budin ya kane kakam Namar kinong song kila syam palat kajing bat kajing jenjang hamtam don na kinong song kibadon siya kanika site bapediang kali bat kini ki paiba ki bejuk pediang kali ki pediang ki kali wat haki gate jong kinong song bat hagapur bat kini kinong song ki kwa ban mi ban lek don kam laka ya kagit yung ki kali pat kani kala day kijing kabakraw adu kata-kata nagamenta kinong song kibadon hapo jong kador basong mokhar Kawai kalong kami kebelatip kerteng kajenti shira saup kanai senam karta basyong basa hamoti nagar kalaman saujur na kajing syak tenrak kali kabala jam takasngi baar ha IGP katkum kitalong khubor balayo lum nakipulit letu bakane kakali kabadan yau registration number WB RRU Kendaisan Iwainot belanya do ba walambok polang laipo kandai senam karta kabatmu banyai cekitain IGP barhamar bapoi additional secretariat namar kajing penherstet umlasyu bantelakam ha kabaka kali kalalej ban kiube ya kalenti ye kejat ha persya ka all sen hall batan ra bej ya kate galong kemi kabadang yai lenti ya kate galong kemi kabala masaujur na kabenta ka kli bat ketikamon lapan kit no marmar Syah Civil Hospital Shillong banai kajing sumar Nakaliang Ribhoy District
ngikwa ban ong yipi ba kumba pia tip hi ka district jungi kala i kenjo asya ka 56% ha ka ba yade ka vaccination te ngi dang duna hadu 100% mo ki ba long eligible ban shimi ka ka vaccine te ka idea ka long ba ni shem ba ni don kam ban shimi ka ka vaccine namar ba kumba pia tip hi kila don ki ri kum South Africa ka bangi kila lap mentai ka variant ka batmai ka Omicron te kani kalong ka kham ka variant kani kham klan shu ban ya ka tu ka bangi la mat last mention snem but kani ka snem te kum ba ban shu ong pi ba mention snem hari bhoi district jongi kidan kum ba shpongot ki ba klat mo na kani ka COVID-19 but mentau snem kila dan kum ba shispa khat ar na kata shispa khat ar ki ba la klat mentau snem arngot kidi bala fully vaccinated tambah kita ki bala fully vaccinated kidan comorbidity so therefore and plus kidi ki bala arang ba na ta ka daw ni klam la ban like na kani ka jing pang covid te total hapo ri bhoi jing ni ki bala klat na ka daw jong covid kidi shispa r4r na ka shispa r4r shispa khandai kidi baklam pat yo ek vaccine mo te khat lai ngot pada kidai kita kiba khat wei ngot kidai kiba yo partially dengi yang partial mat ki yo tang first dose but ar ngot kidai bla yo full dose te kini ru ki napring ju kini ru kini ki spa r4r nyop khandai ngot kidai ki badan comorbidity temut kidan jingpang hakamet ke jongki but sapu lai ngot kidai bam dan jingpang te lor kata rong isiam ba kini ki ba yo e kini ka ki ba klat mo ki bon ba ha ka karta between 18 to 45 ha ka khat pra to sapusau ki dan hado kumba almost 79% mo ki ba klat ha ka ne age group but ki wei pade ki ba long 5% ki de ha ka age group below 7 years old te na takadaw ni yo ihang ni ba namar ba kini ki ba sapu san cheneng pindakin mau ni la ai vaccine shwa rengkat lang beki doktor por mengisang hau benai feb rengkat lang beki frontline workers ni ai ru ye kini ki ba sapu san cheneng so bon hi kini ki ba sapu san cheneng kila long protected day kini ki ba hapo pa sapu sau ki ba ni don jings ir ha menta te kuma pia tip ru ba kejing kini kiba lakhlan ngisiam ngilale kata ka debt analysis ma ngisiam ba babon na ki klat kade ba ki wan khat du ban wat jingerap namar balai kim late test mo ki shime pakade ka bayong kle ki klam late test se bon na ki lara ki hadu nimla shuban sumar ki hospital te ede ki la late shalong na ki wan shi hospital jingi ngidan namta covid ngidan tang khat pratali ki jingthia so hakadan kapor ha obnai me kolong pik bah ka to kapor ngila dap pack ki jingthia po civil hostel te na ta kadang ngiha phan no sha ki bi hostel tila da dei ba ki wan ra slam pala la dir por temat kim la shan shu namar bakin da poi sha po shalong ru pack namar covid beds ni ki long limited so le ra sha shalong ru ka to kapor ki bon ki hostel ki la dap so what happened kilek rak nak kawai cakap sih kelak wan civil jongi civil shalong kelak rak sih jenis tu te jayu ki sab ki brought that ma te bon hakum kita ki cases hapo district jongi te habang ye page pada ba kini ki cases jongi bre ki ba yo covid ni shamba kitu hi ki bla yo ka vaccine ki shitom tang shi sngi arsngi ndre ki jam no mo ki kot no tena ta kadang ni penslur ya baro ki nong shong ha district ba kin shim ya kan kala jingda namar ka vaccine hi ka penduna ya ka fertility lan ya ka jingyam number 2 kalong ba ni stang khandiat sngi mo mentang ila day life terik so stang arpulai sngi arpusau sngi la day christmas so kan day kapor ka ba kan dan ka jingalang hagi mani kan dan jingalang kawai mental abon ski jaka ya tho ski bam khana la long normal hi kata ka jing emma gi program ru baper la long lut te ka shulong bangim la ban restrict haduk kata namal bangi pa ai kibreu ngila so thu ka economy ru kala tre bah mo ngila ya suffer enough
Tengi dan kam ban late hi chaka normalcy tamba da ka jing late normalcy ka long ba ngi la ding de melong ba la ya da. Te ka tahi ka de ka jingmot jangko sarkar ka ba mentang indon ya kani ka special vaccination campaign ka ban sedang na do samterik kani ka samterik ngi sedang shwa na umling ke team ngi form ki team jongi ki team kini sa ha ki polling station block wise mo kani ka program kan long hawa south li ki block ngi dan te ngin sedang siya na umling ha ka santarik kani ka team kan mi nang nina nong po santarik kan sa polling station baper nang to beda akan rew ba new tarik dang step kila play ka to ka polling station kin aya ka vaksin hadu saw ba JA ka idea ka long ba ngimla ban play ar saw kanta ka long ba kani ka vial ka hab ban one pipe yang siya cold chain tingin na ta kadang ngimla ban ban play hadu new prabaje na mar yo ngim ka ban ai ka dawai ka basniw na ta kadang ngi hab ban bin pen ka tu ka por te kani ka long ka program ka ba ngi bo siya baro ngin sedang na ka umling ngin poi siya po jirang na jirang ngin de siya umsning nang tu bade khadu ngin poi siya bharembang te tang ba wala dang ibu ikini special date ban vaccination ru kamot ba ngim ai vaccine pada la da village facility ka jing ai vaccine ni ka dan bet haki tu facility kam baju dang te hakan ni ka team bangidan ngi kidan nakaliang jongi kidan zonal magistrate sector magistrate nang ta bade ki BLO ki Asha Anganwadi nakaliang girang ba snong naliang self help group naliang ki nang yalam ki balang baper kin yalong lang ka team menta kila late ban aya ke mobilization kila late kisnong baper ban yakran bar kisnong ban pensno tu te ngashim da kan kala pathai ku buar ma ba request ya bahro kinong snong ha kan ka time be jongi ba kini shimi kan ka lat ban yada yalade kanang ba kani ka por la shai kumaplai I kidan ki jaka ki state baka vaksin hi kam don mo ki hap up pali ni hang ni ka vaksin ka don tang ba ki pai ba kim shim ti phim de ban tiang kam ni la alap ba napreng jongi ki staff ki officers jongi ru bon ki jingkali ki ba frequently ask question ni ong ni ki tu ni dan la bu lupa ha website dia pia kwa tip mo namar ba ki bon ki khana hamsaya ba kumne ba kumtai kita ru ni la bu hang tu ngin la jubab ya ki pai ba te lada don kanu ka jing bam sotu jing lene ka ba PR 13 pila ban contact doctor ki MO jongpi hapo ki PHC CAC jongpi what thing ya kani namar ka datang ka vaksin ka bala ban ya da yang imo te ni kataru menta ngi la khamduna namar ba ya kani ka virus andre ka dei namar ba kampat 1 kata ka third wave hang ni andre kumangi I kani ka posted ba ki don ki kum ka South Africa kum ki European countries menta ki bre ki bawan nang to ha ka kari ka jongi kamot hari India kitang ya poi airport hi ngim sya syu bakin wan syangi menta namar bang ngi hab ban le ya kata RT-PCR test yaki dan only la da long negative ngin pelai yaki na airport ngim pelai syu yaki ru de ka kani ka de ka ba kamde ka shika kam ka bang syu ong de ngila don da ko order yaki ni ki bawan na ki ri hi ki ba don kani ka virus ngin strict bah te ngi kerpat ya sakawe ru mo yaki nong shong mentang ila apalai ki ni CCMC ru long kim yang syu surok kumbayang last year ma dengi request ki snong bagin long long husiar lada pin ong ru ya ki snong kin kit kya mo ki nong shong hidalade kin pentip ya ki rang ba snong ya ki nong penya snong lada don kanu ka kinu gi bahaye yang ni ki kun ki bawan pai ne ki ri nong wei kin sngo bah ban pentip sya ka snong kanang ba ka snong kala ban pen biang ki jakasa lada don kam laneng kila ban pet hi ki kin da syong hayang la jong ru kin pet bah kanang ba kinumi shini syatu hadu ndadap itu quarantine period ibas husni itu hi te dang don bet ikadang ne kumjo te kini hi de ki khobor bangi kwa ban share bat pi bat ni kerpat bat kentu ya pi baro ba pin sngobha ban cooperate lang bat ka district administration kanang bangila banya celebrate bangin yo ikata Christmas ke besok ke basan bat ngim kwa syu lada wan kata ka third wave ru lada ngi barung ilakot ya kata ka herd immunity nginum lockdown syu handai lada ngim pat poi kata ka herd immunity ngim ban se ban hab lockdown yang sa shisien te kani ka dei ka jingker pat ka berit ka jongi ngi kerpat ipi baro ki nong shong sobha ban cooperate bat ngi kanang ba ngila ban ya yang daka jing shingan daka jing ya burom iwe ku blesibo Satang sausngi
kipaj ba sian kin sayu ino ya ka film kasi kabala ay karteng jing ya kaba on sapan ipaj ba no nadu kalai tarik uno opera Haviju Cinema Shillong. Shuaban pen ipaj ba no nakaliang kinong heshimenta jong kanega film nadu kiteng shop berpuron kikentui kipaj ba bakin ay jing karsyan lem ya kanega film da kabakin wan ban pej dala dehi nadu kabasdang kenang bakan longru ka jing ay mensim nakamta ka jongki habay kran berkinong tok kubor ha Shillong Press Club ha kasnginang kong ubawan bet siyang pliang ubadai uno hikay syat ha kanega film ulong baya kanega film lade ban pen ipaj ba no nadu usnam arja kandai henry nakadaw ka jinglong jiman kasu kasanya po ka jela baru naka jingwan lan shop ka klam jimpang kobet ka kandai kaneka film kelas ateng no henry upan paupat ka jing sukmen barai kubleru ya ka sarkar banadu kalai tarik ya kaneka film on sapan ipaj ba no ulai thu baka khana ka bakongsan jo kaneka film kadai syapang ka jingim ka ba manla ka sngi bat ka ba ajing snang gi samla namarkat kum ka jiong jungu babun sin ki samla kasi habakilai ban pule syabar kim nang shu ban kren ya kaktin lajong baru ka ajing snang nakamta ki samla kan thei ke bayo lok de ki bar jela film ke kemanglai keteng hani jingim de kedai syapang ke jingim jungi ki breu hi ba khamtam e ba naglang jung kita ki bajuja kadi baja sisa ni po yangi ki jat kasi kan ba gitang shumi shabar na jela bang pule la ni let bela sha shiki we bagi jela te teng bangin wan phai pat sila ka jong jela ngim jukwa shu ba nagi lawan phai ru teng kalong ngi pini no kita jing so meng ni kita jing so sarong but kawai ru kalong ba kini ki kethe kasi jungi bun bagi yolok karna tiki yolok na ki kelajat te anda kila yolok di kelajat te kini kelajat pada long ki sedang mene business te kata long kade jing sneng kade ka paring jong nega film kan jing tip ke jonga leng ba I producer jong nega film ngatra ke jing lot te kala pai la namno shaka khasam nega akula te ki jaka I bangila shoot ni film ki bu ni de po ani po social bat katu ni ki kap sar mo ko mongap ka badan gitu ka ketika jing show bagila flight advertisement de bat kumjur apo lag mau reng ma kita hi jaka Kiba khambun te kilong hapo pomlom stai te kilat moreng stu kilang gen dalam stu te lano nyo pesan film kala ayat stu te deres pe long keleng tingil ayah sang kene ta ni wan hang ni na film na ko film khasi ko ngin sapmi na shen ka light rek bra banwan te ka keteng jong film ke film jingem ka ba ila dap ban shoot nadu snam arja ka khandai te jing sang la di ban ni na ini film nadu snam jing sha te ndai nakadaw ka jing wan jong ka tu jing ki jong ka CE na tare kon ka ishamati na tare ka last ne kon kini ka corona te ni chamla yola ban ni film wala ngila yo ya kini ka CB si serpia ban pa ten nakaliang jing ngila kwa ban ni film nadu snam arja ka khandai jing sha ten nak tahu jingtan jong kini jaki begini ka corona tinggi macam lala so ni film ten le mentang ni penpau jing songo ni penpau ka jing kuble ka bakrau ya kani ka sarkar jing minta sarkar jela jing ka bala sya yang ni penpeni ni film nado ka lai trek ubnai wan te hapo bijus nama ho te kindan hado jing sang kli ki show ha ke kata ka sang do por khadu bije ka show bingkom ka ba ar ka por sibije kabalai hakupor lai baje kabasau hakupor san baje bat kabakhat do kan hakupor nyu baje te yagni ko film ngin pet kat kum kijing bon jki patba lara ki patba gidang kwa man pe ni film te ngiru inang continue man pini ba ni film lara ka de kat bane lara ka ne steo arteo ni kala bane subnai ru ti kumata ba yang ni film kada yolong banga ngade we supporting jong actor jong ni film badanga long yakni yau main actor jong ni film tinga de way bangai lam ban poi shak tak chaka ban long ban yo kamai ban yo pule puthi mo tika ege banganong bang snutanat marbalai ba hani ka film ngidan matalang kuntu ki artist ki ba yu ki ba khampau tilong kawai ru ngayo bang sakajing sakoi ka jing shot bang tu ka mensim ka kaman tingi yo ikutu ki jing shot ro kana jis snutanat ngisnguhun hero na marbalai hoy wala ngamde nong shot dei long ege bang ile long nga ding jing trishtam Siling pakai jing sistem kalau mentai kalau kebacop yang masuk tu kata. Nomor balai ba pakai jing kersan badiling ba tu jing ruai ngaru ngalak ban kiu hak ni nadu nah ban kiu tu jing ruai ke boong tu por samla.
Tidu tu persemna nang tang dang supply yang cekoi ka jingrai bang ai ketenga perkhat. Tidu persemna ko la pai million tam. Dan nak tu ke jingrai memanta ka dang supply tang artayo te ka la jandap 1 million. Jadi semutana pat ngasmutu ba dedeng ba tu ka jingrai mensim kemen ngasayo mensim kanang bali man marbali la dangam tristam gon pore shaktham. Jadi nata kadang ngam jupers ngap ide ki banane ki banata ki banarung ki banane. Hakabakut kemat kali jing tristam jonga hang tama kitu ki babenya kemat kisi kelai nga kisi itana ya. Kadai katahi. Jadi semutana pat nong ba poi biang sakane ke jingrai ngala yoman. Kani ke jingrai ngala yoman kadai ka lalong na ke jingrai special hak film. Jing sha kam dan rekam banong ba kam dan bantah banda tep hang ne hata jungga hapo script ndai tang ban long special ban pesmo tanat ban pen kan mau biang haswa bangin play ya film jingem sasisen ba kalong ba in pen kan mau biang ya kipat ba na ne kinong kersan jongi ibala ap khmil ti baro shikatu tikane kalong pen ki em biang kane ki jirai ngala yamat kalong pen ki em biang na ta kadaw kalong ni khot ya ai badu sushang ma golden sushang manedan batalang tu ban long kajing ya telang kajing telilang kumba na penar bat na khasi te khalong kajingnya kajingnya smutna lang hang tu kan nyila ban kentiu ya ka ai ba long ban kentiu na lor kata bang ini lang pin itu in pin suthu lang iki ba kajing jongye kalong kajingnya teli kajingnya kalong pajau dia ka te jwa de naki wana kamen wadri te haka ni ka film te nga akum i second actress iba karu jama ka dikum ka bananong kendong kajing ka bana shanong kendong kani ka jingwai ngala i umar ha kajing sha ha kani ka film jingim ngamdan ka jingwai mo ka pa jonga ngamdan jingwai tambah ha kani ka jingwai pade jingim nga shudon benta pade kalong no ba kum ka wei ka jingwai ka ba pen kemau kani ka lockdown ma ba baros ka tang la don kani ka lockdown te ngi klam yo sho bangin ka du inu para artist kumni para ki parlok but ting wat ki bahi hasam rungim yo sho bane ka du telimba kani ka jingwai pade kaba i ba section ila penni te kalong ban pen kemau ini ya ka ban pen kendu biang ini ya ka jina din jong ka lockdown ni pen ya kendu biang sa sisen hadin ba ka ni ka covid-19 kala kham du nama tengi ya kendu biang sa sisen te kalong sapang ki ba i sapang ki samla mas pang ki ba hi ngasam bat ya baro hi ka pen ning ba ka ni juai kalong kum ba ke pen ya kendu biang ni sa sisen ke kindiat ka bang hatip pangan ni ka jumai te ngayo kin bangan don bentaram ka ni ka jumai ka ba keteng ngalai omat Uba klur sing son dona, uba de uwe na ki menteri jong kahima dwara nong ternem. Haka kat handru terik na iwing mataus nem, ulawat jing tip nang baka RTI. Halor kas kim, shna surok, bat kerfen sing, hakaput Meghalaya bat Bangladesh. Bat kat kum ka RTI boleh jubab, lalap bau sardar jong ka dwara nong ternem. Ula penon kam bakla ya ki kerteng jong ki jaka jong kahima. Da ka bakamru baka de ka jaka jong ushimet. Bat penon kam baklaru ya kapisa, kabakor adu shiklur tam. Ya kane lai thu da uba klur sing son dona, habai keren bar unong thok kubor mentagas ngineng kong. Kat kum ka jingong jong uba klur sing son, bawa arwan pai wan shnong, ubade usardar jong katega hima, uklem na pentip syake hima, henrei ula shule don borbej tang marwei haki babun ki benta. Ula ong ba une usardar, ula bam krunya ke hima, bat ongru banakal yang ki menteri, kinsa ujor da kam muko duma, persya e ka jingle don bor jong u. Menta kasih ngalawan kolet ya kene ke RTI napo ke DC office napo revenue ba nyalap lingba kene ke skim lingba kene ke border fencing kidon lagi jong kini ki road links bagi ki pensor ke ba te ngilap ko soda jong kedua nang ship ula penon kambak la yang pisah ke jong hima na ba bam siklur tam kidon lagi jong ki jakat ba fer tengah malam mo abau ni soda jong kadwara nang translation ukha sama ulai 4 jo i ya ka pendem nokor ya ka bodok 4 i te kumno ulai kam om kade ke jaka jonga kade ke jaka jong ime nane ke jaka jong u nre apa ke jaka jong hima kade banyo hima oi ula tres tom kum soda ka hima ka le bantip katno ban ayo sibuk ka bailai wan ka bai kali ka bai tie ha kabai wan kabai tie kala de masutu nre ya ka jaka jong hima ula misuse ka jaka jong hima bad misuse ya ka pisa jong hima da ka ba open room ha teng la jong nre ha de ka jaka jong hima de banyo aka kau jong hima bad kene ka jingle jong misuse ya ka property jong hima kam de tam nang ka border fencing
campaign matak ni rudling nrei pelabun nadu mau nadu siap nadu kejing ai wai kiyo ke hat kiyo mesti uklem dan keri sebuk karena ono kejing trai jang uklem approve apo di simosil wat pen kroma ku siap uklem approve apo forest department uklem penan kam dari sipuk karena kejing le illegal jang kal ayak di salsnem rusnem ba kenong duara kala de masmutu nadu mentah kita masmutu komunyo sodar ude sodar bam kruin wala bam kruin ye kariot wala bam kruin ye prakasi jongi nadu boda wala bam kruin hadu jaga kasi wala dilut hagin we no ar bat kabakaseo longo ha kiwe hima kaladon dengan jong ka subordinate office apo boda nre apo himangi tang ka office sukamdon manisyo abang ilek si poreng ku stai bun ngi syom ngi bisar kam apo dukan sa ngi karo kabasnyo ule ran jadu kata tang we ka kes hauro mla bante kadang ne pisar yo te hak bede bang ne kam ngin sia perkhat pramontri kumno ngile ngin ai da kes FRU ngin ai start kes persya yo Umentri katanat sarkar uba Kermen Shila menta kesngi ulapli paiba ya ka welcome arch kabade ka kherdop pedang subha ya ki barung East Giant Hill district kabadon hatuber sochre kabalabi tengka lai phaulak tengka bat penbit penbiang da ka company daubilat ka Star Cement company lomshnong ka bahapo ka jingpe ka office jong deputy commissioner East Giant Hill district yakani ka kherdop hatuber sochre lasdang menpentrei nadu ka shipau trik unailor arja arpau bala play yo maunong rim da deputy commissioner barim ka East Giant Hill district uba FM dop kibala ajinkren kikin thobru ya local director ka Star Cement uba emlanki lamare but ya ka jingalang lapanya da senior manager administration Star Cement lomshnong usidhar bonerji layadon rengkat ru kinong shnong jongka shnong tuber sochre lembat kiwe pan kiriu rangba thank each and every one of you present here, especially our honorable MLA Pak Jason Longdok, Jason Longdok, sorry, the mistake, and then our Pak Job, who is MDC of Rambrai, then our MDC Pak Emlangki Lamare, RDC in charge Pak Sengle. Ubu iha thau yong the West Giant Hills ni bah ile I wachna nanite da ubu I welcome to East Giant Hills lari to ka West Giant Hills wachna utho ki welcome to West Giant Hills nanite da mhoi ab digunu gunu jisnyao but you put usam nanti yeklam wo DC in charge dong pembait no yo to put yong ka East Giant wo ka West Giant nang wo pait ba yong ka ni East Giant Hills like you usa dom meni chikmat temem kam klami sipun keten ini sapun ong wende sechen yo I wan hagin galo chinong ka thaw ko meja kwa ke konstitusi yo ngas dang de gini thaw ini te taw sa komen ong buat wa ila wo miet pembha yo gini ga district yo I dado gini ga entrance wa I chop sia I support yo East Giant Hills pemstang ga miet pembha ni ba jo ong gi ladi miet daga luti mo wo sia support ke expectation ni bro nang hai lo ba ong jan miet ba support na dia pemiat itu duduk kini ke cistang au ceduk cepok lok pemiat di ikam jo dan dia dah buat kerja krek lang yang pergi pai ba walaupun walang dia krek I sindong I ri sumari ya gini yo man go ne yo chukri la ba yo pun yo pu yo pen kam tam ya gi pai ba to wan na gi tuan gi sinong gi thau chagi ge thau go yong I tam chiro jiklam yo nga wi cham mi te na sa ka dang chong nak jam dan ekuble di ro ki man be ki man pa thon ro yo gi sinong go ma ya blai em lang siru pi hau ro I ta klaim de berjurang jiklam yo nga ekuble blog media la lang bagi yang kira yo politik wa in ne segi bele East Giant Hills but nei por se por le what ikilat kulti wa kamnu yikre langi you promote in the area po yo East Giant Hills yo ini itu ni kinten klaim berjurang jiklam yo nga ekuble bi ro di amlang ne segi ble chipon ble ka noriat omtang bagapau haga jingpan mi yo so nyamtra henry ka donru ya ka jaka jong okai ka bai tenat harut snong lengba ki ksyat ki banok rempum habaro ki saw ayom ka noriat ka jingai kumba shispa ka 100 kilometer na nomba shilong berlaip saw kilometer na noston West Khasi Hills district kadon hadu shispa kanai pautam kilong ying bat kumba kanai pau persen kidai ki benang im hakarep karyang hak tega snong
kidan sautli kikshat ki banok rempum habaro kisau ayom kakshat shalia dan tuba kshat tang kesiar kshat shalia skong bat kapot sahab kadon ru kakrempu bon senrang belang ki nong shong shnong bat kanong riat fama an environmental conservation com tourism society kadap shnaru ikilinti kesengkin bagan thup ia kawai ke jingking belashna tang da kisej ban kam na shiliang kawa uba mekadis marbanyang habai keren bar umau phor ulai thu baga jing thmu jong kadar basnong ban pli kane ka jaka jong okai kalong ban kentiu ia kayo ka kot jong kasnong bat kam tam baki pajba kentip ban sakhi dalade ia ka jingdon usok nyam tra uba sesok bha ha kane kasnong nakaliang jongi ket bangi la suya ap kumto ngila ya persang banyayai te kibabuan hi kila ai jing kersan yangi da ka banginya tre na lade ban sedang na lade ngi nakaliang kasnong ngila tre mentala kumba ars ngi ban pendap bangin sedang ya ka jing tre da ka bangi yami da bor da ka mat jongi kasnong ngila sedang balik ti balik khom balik sna kitik jing don kam kum kadak bangi la don ka jing thang na lade ban kentiu ya kane bat ka hadu menta hi ngila ya hi kane bat menta kini ki ksyai ki badan hang ne kalong ba kadon bun teli ki ksyai po nong riat te ya ka bangimut bangin play mentangin play syatang ya ka we ka bade ka we tang ka we ka umba te kita hapo kata ru ki ksyai ki don kumba sao san teli ki ksyai ki bahak tingim keren te ki ksyai barit ki ba no kumto komne te ki views point ru hang ngi don te ka we ka kram pubon ru ka bangi sei khat ka teng ka senrang belang ru ka don hi ti ka we ka ksyai ka ba khampau ha hang ne we baro ki tip ka de ya ta ke nakaliang jong edc nang ne hisnam blada bu ilawan yu kejat ilawan pai ya kane te ka de sang ni sha lang ti bangin mut ya samariau te ka dan te ka ba teng ka susing te ka tharu mata te ki we ki ba ngidang benang ya su sakmat te mun ngin senang ya sakmat nama ngimla ban le mata si sen le nama bakla yar ka he palat ni ka tourism jong hi ki ksyai ki ba shani shatur ki dang don hi te ya mentang ngidang mot ban pli syatang ka we ka phot uba mekadis marbanyang ula kenturu ia katna tourism jong ka jela bakan ai jing rap lem syaka shnong knang banla banang penjanai syusyu ia kane ka jaka jong okai ulai turu baya kane ka jaka jong okai on pli pai ba no haka khatwe tarik unok pra arajar arpuwe kane ka tourism jong ni snong kadai ka kabla ai ka mai mariang ka baang mah bu ble nong bu nong thau la kan syat hi ka nong riat ban long ka we na ki snong ki ba don bun ki jaka te hande kat hadu menta te nakaliang jongi ru ngila persang he ban nyai ki department si ki babuan ki jing ai la ban yarap lem yangi menta ban kentiu bangin ra ya kan ka tourism sajrong ban penpau sa ka perthai ru bangi dan hang ni ki tourism kum ki ksyat ki views point ki pubon te ki ru ki ba bun hi ki ba ngila ban promote la da nakaliang ka government ka phai khmat lem sangi bakan yarap khamtam ya ka tourist department nakaliang jongi ngila lej ben ngila benda ya kita ki nang ki dokumen lane ki jing tho jing tar apa ka te nakaliang u jing tre system jong u director rumut ula kit khia hi ya kani ka kam bat ula sedang hi ban un promote bat ula menta ka sa tang ha engineer bu unwan ban estimate ban wan ni ta te nakaliang jongi ringi kerpat ni ki we ki department ki babun lada ki dang don ki badla banyarap lem yangi ni kerpat ba kinwan ya senyang lem bakin ya nakaliang jongi ni pediang lada ki we ki wat ko mangin kentiu ya ka snong ka tha ko ba ki we ki jaka ki pa ngi ni don kita khamtam ye unong mi khmat jongi uba MLA jongi uba kim farmer banyang haka jingla jong uru ngilaya persang hi bangin ya keren tu maur ulak kular hi ba un yarap undan bental mengi ngiso komen ba nakaliang jong unong khmat ba ulak kular hi ban yarap lem ki jing don kam jong ini snang habai keren berubah lastar welenkoi ubade uwe ne kirkhat jong ka society ulai thu baka society rengkat kadar basnong
Kidang nut ban kentiu ya kakam jingokai hakani ka shnong. Kenang bakan long kalat ai kam ai jam. Iki para shnong baru baka shnong kan kiu hakaliang kayo kakot. Toh hakabanung kong ngi nakaliang jongi ka society jongka nongriat ngi penpau kejing sungu kejing sungu buram mi pi ki reporter ki bawan nakaliang jongka maupor bad hakabakum kini kapor ngi sabahaban yatu ban pentip sepi ba yakani ka society yang nia nongriat ila sedang nadu ubanai April jong kini ka senam aricar arpuwehi bat ke jeng temu ke jongi ke long namar ba kani ke sunong jongi ke di ke sunong kaba ublei ulak kerku kerpang ha ke jeng don jong ki ki wa ke jeng long jong ke sunong ha ke jeng long jong karep kariang ngila ban ong ba naki di ke sunong ki ba marjan kadi ke sunong jongi ka kamlong kerpang ngila ban ong kam tam namar ba kadi ke sunong ka ba la ban penmi uniu so nyam tra ngangit ba PUE pipoi hang ni PUE dah lagi jongi kemat ya uniu so nyam terah di ke jeng temu ke jongi ke long namar bakani ke sunong ke long ke sunong ke beran hakan dong du ke belong hat du jong kani ke surok na umli shani shanong rian di nakaliang jongi ke society ngi angnut ba ngin kentiu ya kayo kakot jong kinong sunong namar ba kinong sunong hani ngila ban ong kendai pau kendai persen kide tang kinong rep ki bidang B ki bidang duna ka jengnang jeng stan de da ka bangi don kani ke jeng temu ban seng ya kani ke society kalong ban kentiu ya ka yo ai ka kot ya ka akor ka buram jong kinong snong brok away kata kani ka jeng temu ka ba kamat jongi Kumbala juong baka surok kade ubulum kayo kakot yung kisnong kitau bat kajela. Henry kanong riat kadon kam satang ban siang rong. Namar hadu menta kasurok rong kakutang hakabasdang yung kisnong. Kumta nakliang ka society kakentu ikatanat PWD bakan pai kematlam ban penyu surok rong no kenang baka pensuk ikipaiba nong snong baru ikinawan yung okai perthai. Nak bentar kini ki jingking bat kitu ki caka ki bangi penkhoi ngi snai kitu ki lentia ki chan ka banengkong ngi perkhat daka komiti jongka society bat ngi song thu ba tang mangi ki rakhat jongka society ngi numla ban trei namar ke jing trei ka khia PUE de lagi jong khmat kum tu te ngi le chaka snong ken ngi le chaka snong ban kerpat ya ka snong ba kasunong ro kan ya trelang lamat ngi ka society nak ka benta bingin tre ngin pen khoj ngin shna gitu ke jingking hoi nak liang jong ka society ha ka jing sha ngim dan fon AA ten rai da ka bangi snok tilang bat kasunong ka ai ka fon kat tu kat ni ngi ka society bangin penlut hang tu bantit ki se ki jing dan kambaro ten rai ha ka bai de ban tre ban shna gitu ke jingking te ngile da ka bangi tremon sobha na ka liang chong ka society rengkat bat kipat ba nong shong shunong bat ha ka bedi bat kani ka bentaru na ka liang chong ka society ngi penpau ka jing ngo ngu ka jing so buram ya ki paranong shong shunong chong ka shunong nong rian ki ba ki la ai ka ti ka mon ka ti ka diang ban ya trilang bat ngi ka society na ka bentaban ban pen I gitu ki dak ki shin ha ka bedi ban kani ka jeng temu ka jongi ka society banwan ra ya kani ka tourism hang ni apo snong nong rian nalon kitu kilenti ki bangi la shna kum tu kitu kilong kidang ka jeng sedang jongi ka society ten rei kum ka society hi rangkat bat ka snong ngidon ka jeng angnut banang ni sakaman nginang penbaha ban ngila don ro ka jeng temu bang ngin thong yi ki ding na ka mentaban penek pensa ya ke jing internet jongka memariang kumbang lo ongi pi ulei ula kerku kerpang ya kini ke sunong ke jongi ki jing thum ki jing tap ki so ki pai ki babon chai ki laban mi yang ni sunong tidak ka bangi ngisang ya kini ke society rengkat
kajengwan ra ya kini ke tourism kolong ban pen I syaka partai ya kini ki jingdon jing em ya kini ki so ki pai ki badan hang ni snong nong rian te hakini ki por ki banwan ki banai ki ban sawan ngidon ke jing temu ke jing anut nak kaliang chong ke society rengkat bat ke snong bangin nang pen baha bat ngi kerpat ru ya ki bor sorkar la dalong kabala kini rap isnailam yang ngi ke society ke snong namar kumbo PUI bakani ke surok kru kani ke surok kani ke rong si benta ngi ong ba ngi la kamsuk mentah kali kawan tien rai pe kani ke surok kampat poi hadu station nang ta kini ke surok ki badai ban poi ha kini ki jaka jongok kai ka surok PUI dalagi jong khmat ka dang long kum tu tingi kerpat ya ka sarkar leng ba ka PWD department bahkan pai khmat lam yang ngi kanang ba ngi nang la ban pen bah ya kini ki jaka jongok kai ke ba kamariang kala kerkhui yang ngi hang ni hanong rian. Tikatung ila poi syaka bekut jangka tup kubor saji sen pat koble shibon ni fi baro hado begini syambiang koble shibon